Ka seng New Trap Youth Council HYC Yap Ire Unit hapok ka jing yalam jong u Samla Oliver Marngar u Presiden jong ka HYC Yap Ire Unit kalalej ban yakendu ya u Assistant Executive Engineer Nongstoin Distribution Subdivision MEPDCL Nongstoin halor ka jing bom penpoy ya ki belaj haki nong shong shnong jong katay ka thany yap kum ka seng ki kwa ban penjanai ban penpoy bingpor ya ki belaj jong ki paj ba khnang ba kenum don ka jing sngokhya ban wan siu ya ki belaj lada ki yo hakapor ka bobyang namar kumba kalong menta kar kum penpoy ya ki belaj ha ki thluyeng jong ki nong shong shnong jong katay ka thany ki meta radar bun ki klam wan ban pe ya ki metar ban aibil lai haman la ki thluyeng hindrai ki lai shushna bel da ka ba shu antan bat ya ki belai jong ki nong shong shnong ki lai shu phara pateng ha ki ru paj ba te da ka ba le kumne ki nong shong shnong bun kim shu yo bingpor ya ki belai jong ki te ka penjenjar bat ka ta ya ki nong shong shnong khamtam ya ki badok besok ka sengka lakerpat ru ban pej ya ki metar ru dei ban wan pej tista yak metar namar kijusyam ba kijing bom pej ya ki metar ki ya herbun kabel ba shushna antap na office don ru ki metar balado kabel ka he kad ba krukum thanglaj kam ya bat kijing he jong kabel te kane ru kla penjenjar ya ki nong shong shnong khamtam ki bomnang ban pej ya kemetar te ka seng klalap badon kilong ying ki ba pendon kam lai haba ni pej karukum pendon kam ya gabil ke ba shaj poi tang shispa tam lane arspa duna ndrei kila syam da ke ba ladu kemetar ru kala poi siajar lane tam kadai limba ka jing bom mon pej tista ki metar redar tekum ka seng kala kerpat ya u Assistant Executive Engineer ban pha ya ki metar radar ban shimkhya bat ban pinjanai hakarukum ban wan pej ya ki metar bat ban wan ai bej thik ya ki belai jong ki paj ba haman la ki thluyeng khnang ba ki paj ba kim don shu kino ki jing e ne jing sngew khya kabakta ya ki te haba phai hakatei ka jing pin sngew jong ka seng nagaleng jong u Assistant Executive Engineer MEPDCL nongston ulak khmat jong ka seng ban shimkhya ban penjanai hakarukum trekam nagbanta ka jing bha jing suk jong ki paj ba ni kum ka sen hadin bang gila yo ka jing jor na ki paj ba halor ki meta radar ki ba ban pej ya ki meta ba ki bel ka dong ka than ka jwi te halor ka jing bom wan pej tista bar wan ai tista ya ki bel ha ki thluying jong ki paj ba ka dong ba ka than ka jwi te kum ka sen hadin bang layo ya ka jing jor na ki paj ba nimla ban shu snap tinilawan menta ban pisnyo SDO jong kanaka office MECL halor ki jingbom sim kia ki meta radar hakadong tan ka jui te kumban shu pentep ha phi ki paj ba te namar kini ki ba wan ban pej ya kini ki meta radar ban wan ai ya ki belaj ha ki paj ba kalong kaba kabom simki hadu kata hadu ba ki paj ba kingat ya ki jing jenjar kingat ki jing e ki ba ban ki bakta ya ka yo ka kot ka jung i namar phi kum kanuksa ban penpoy ya ki bel hajing sisya hamar ba layo ya ki bel kila dai ban penpoy bimpor rei don hateng ba kum la syai kila dai ka lasdat ban lekseu ya ki belaj ki jongki rei ka ba ka belaj jongki ka poi kum menta kasni te kalong ka ka ba khie ba ka ba jenjar tam ki padok ki masuk ya ka wei ru isneu ban kerpat ya ki de ki meta radar ba ki dai ban wan ban pej tista namar nilap babun ki metar jongki longying ha ka than ka jongi ba ki don ki benta ba ka belaj ka jongki ka he
bat hapa ngi pej ket kum kaya jing don pendon kam jong ki ya kalaj kam ya hap bat ka jing bil jong ka office ya ka mulai ka jong ki kadau bang syam ka dei halor ba ka jing du no jong ki metal te nomar ka jing nang ban pej ya ki metar kadang biang ne kala du kim la kim nang ban pej nomor kim metar daru kim wan ban pej tista aki hamala ki tuyong ka dong katang kejeni tingilap ba ki don kitu ki metar ridal ki ba ladu no mereka ba kabel ka he dangila wat ka jing tip katkum ka jing pendon kam ya kalaj kapoi tang haki hapo kasih spa lane kar spa karba nomor baka jingdu jeng ki metar kapoi sadu ki si hajar lane tam ya ka si hajar te kane kalong ke ba